Khublei shibun Long, te lyngba ba dei ka phi da dei peit ïa ka film Khwah Nongtoi, kaei ka jingsneng ba phi lap? Jingsneng te ka dei shaphang nongkyndong bad ha sor kein. Nongkyndong ka mut long kim ïa tip ïa kaei kaei, long ha sor pat ki kham tip ïa kaei kaei, kin kham bun, long ta kein. Phi lap ne em ba na nongkyndong teng teng ki wan sha sor, teng teng shait lam ki pyrshoi? Hooid. Hooid, shait lam, hooid. Phi, kaei ka jingsneng ba phi lap namar teng teng la wan klas sha sor, teng teng ki bun ki, kim ïoh ban pule pat, teng teng ki enjoy paralok. Kaei ka jingsneng ba phi lap? Long ka jingsneng kiba sah ha sor kiba wan na nongkyndong te long ym dei kein ban bud ïa ka jingim kum ki nongsor kein, long ban kynmaw ïa ka tynrai, ïa ka jingim nongkyndong tynrai la jong kein. Khnang ban lait na kiei kiei kein, ka jingpynshoi ha rukom ka bud ha sor mo. Phi dei na Wardhatia, phi ki Hooid. Ruh dei na Wardhatia. Hooid. Actor song ruh dei Wardhatia. Ki bun ba ki artist na Wardhatia kiba ha ne. Hooid. Ki sep kumno ba ki pyrthai ki la kiew. Sngewtynnat kein ba la bun na Wardhatia jong ngi. Sngewsarong mo ba la don, ba la bun. Lor ba ki jong ki comedy, ki sngewtynnat em film comedy, Itynnat bha. Khamtam kito lei mynne ba la peit. Kiba peit sa kito. Itynnat bha jong ngi. Hooid. Te phi pat, phi pat em na film? Ka ni. Da ïoh lad. Da ïoh lad. Okay, ki jingkyrpad jong phi ïa ki para paralok, ban wan pyrshang film Khasi. Long kane kein nga kyrpad ïa ki paralok para Khasi baroh, long kin sngewbha kein ban wan kyrshan lem ïa kane film Khasi, long kum ka jingïarap ïa ngi para Khasi mo ban nang kiew shakhmat la ka jong ka jong ka kam te dei ban ïarap mo. Khublei shibun, khublei shibun ïa ki por jong phi. Hooid.